Sa shisien pat paralok, nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te ha kane ka por jong kane ka sngi ngan sa batai biang ïa phi. Te hashwa ba ngan sa batai ïa kine ki dawai, nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ban da sngap bad shahshkor bha tiak pa tiak, wat nym skip ïa ka video. Namar lada phi skip phim ïoh shuh ïa ki jingbatai kiba shai. Te bad nga ïathuh ïa phi ba ka jaka ai dawai jong nga hangtei ha Sadew ka dei Wednesday mo, lane ka sngi Balang, kumba ngi ju ong, ka sngi Balang lane ka sngi Balai. Ka por ka long 7:30 mynstep haduh ka 2 baje janmiet. Ka por ka long 7:30 mynstep haduh ka 2 baje lane 2:30 janmiet. Te ïa noh mynta ngin ïa batai noh sa ïa uwei pat u jait dawai. Mynshuwa nga la dep batai ïa phi ïa une u jait dawai, hynrei mynta pat ngan batai biang sa kumno ban shna ïa une u dawai na ka bynta ki jingshitom ki jong phi. Ki don ki comment kiba ong ban batai na bynta kine kiba long shit long khluit ha ki sla kjat lane ha ka met ka jong phi. Te paralok, une uta u dawai uba nga kwah ban batai na ka bynta jong phi. Une u dei u jarain. Phi la ïohi bha hangto ba une u dei u jarain. Ïa, bun bha ki jarain, man ha la ki jong ki jong ki shnong ki don beit une u jarain. Te ïa une u jarain phi leh kumno, dung bha ïa une, dung ïa une, dung bad une u dieng, dung bad kane ka sla, dung lang beit, tylliat lang haduh ban da skuiñ bha. Mo, tylliat lang haduh ban da skuiñ bha. Te phi lah ban shet ïa kane ka, phi lah ban shet ïa kane ka umphniang mo, ka umphniang bam, ka umphniang saw lane ka umphniang bam. Shet ïa ka bad hadien ba la dep ni bha une u jarain, te hangta phin sa mix lang bad katu ka umphniang. Mix hangto bad hadien ba la dep mix phi lah ban, lada phi don ka um ngap mo, kane ka ngap, ka um ngap, te phi lah ban pynjaw ïa ka um ngap ha katu ka umphniang bad une u jarain. Te hadien nangta ynda phi la dep pynjaw hangto phin sa king lang bad sa klan ïa ka kti ka kjat ka jong phi. Mo, sa la sngewthuh trai. Dung ïa une haduh ban da ni bha bad hadien nangta phin sa khleh lang bad katu ka umphniang bam kaba phi la dep shet bad sa ai sa ka um ngap hangto bad sa king lang ïa kane, mix haduh ba kan da long umphniang hangto mo, kan da long sboh bha hangto. Te hadien nangta phin sa klan ïa katu ka jingtyrsain ka jong phi lane ïa ka jingshit jingkhluit katu ka kjat lane ka kti ka met ka phad ka jong phi. Bad kawei ruh, sngap bha, kawei ruh lada phi ur lane phi ïoh khluit mo, ïoh khlieh ki kti ki kjat, phi lah ban dung tang ïa une u sla, phi lah ban dung tang ïa kane ka sla kane. Hadien nangta phin sa sop ïa kane, kane ka long best bha une u dawai. Mo, nga batai na ka bynta jong phi ki paidbah, namar nga ïa lade pat ngam lah ban sumar ïa kiba khluit kiba aïu namar ba ngam ju sop mo, nga shu ai tang ki dawai ban dih. Te lada phi donkam dawai dih ruh phin sa wan shim na nga kiba dei na thaiñ East lane shatei sha thaiñ East mo, phi lah ban wan shim na nga ïa kine ki dawai dih, te sa shna hi ma phi ïa kine ki dawai ban klan. Te tang kumta, kane ka dei ka jingai jinghikai na ka bynta jong nga ïa phi. Une u jarain u long u dawai bah dawai san na ka bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te sa leh kumta, shibun bah ki jait dawai kiba treikam hangne ha Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Tang ba ngim tip pat mo, hynrei nga nga ai ka kabu ksiar na ka bynta jong phi bad sa leh ïa kata, shna beit. Namar une u jarain u long uba bang bha wat da ngi bam ruh. Te ïa kitu kiba khluit phi lah ban dung ïa une, sa sop tang ïa kane ruh biang. Bad lada phi shna ban pynlong oil lane ki pynlong dawai ruh ban klan ruh ka biang. Te sa leh kumta, Te khublei shibun tang ine ki jinghikai mynta ka sngi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Sa ïa share, ïa like, ïa subscribe lang ïa kane ka channel ka jong ngi. Khublei shibun.